Ka jingïap pang bampong, ka jingjaboh ka lyer ring mynsiem, bad mynta ka jingmih bun ki jingkynnoh ha ki social media. Ka Byrnihat sa shisien ka la pawnam biang. Hynrei hadien ka jingpynlut por baroh shi sngi ha katei ka jaka, da kaba ïakren bad ki briew ba sah ha katei ka thaiñ, kawei kaba la thikna ba kane kam dei ka khana tang shaphang ka jingkynnoh ïa kawei kaba la leh bakla. Ka jingshisha ka long kaba kyllain na kaei kaba la pynsaphriang ha ka rynsan social media. Ban lap ïa kaei kaba jia shisha, ka shlem ka la hiar sha ka thaiñ Byrnihat kaba don ïa ki karkhana. Ngi la ïakren bad ki nongshong shnong, ki nongpynïaid jong ki karkhana, bad ki ophisar ka Meghalaya State Pollution Control Board. Ka jingthmu ka long ban pynïapher ïa ka jingshisha na ka jingmutdur bad ban sngewthuh naei katei ka jingjaboh ka la mih. Ka shnong Borwin kaba don ha khappud jong ka jylla Meghalaya, Assam. Ïa ki longïing hangne, ka jingjaboh kam dei satia ba ki shu ïa pule. Hynrei ka dei shi bynta ha ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ki. U Rangbah Shnong Dejin Ronghang, uba la im baroh shi jingim ha kane ka shnong, u la ong ba ka jingshah ktah ka dei kaei kaei kaba la jynjar ban kyntait. Madam, मेरा ये रास्ता का उस पार में गांव है मेरा, बोरभुइन नाम, मेरा गांव का नाम बोरभुइन है। और ये रास्ता का इस पार हो गया असम। तो मेरा प्रॉब्लम है कि ये असम मेरा साइड में तो इसे factory pollution produce करने वाला फैक्ट्री नहीं है, इसे सॉ मिल मिल है। लेकिन असम साइड में क्या है कि सीमेंट से लेके, कोक से लेके बहुत सारा ये बैटरी, बहुत सारा फैक्ट्री है। तो जितना पॉल्यूशन मेरा गांव में आता है, क्योंकि वो हवा इस डायरेक्शन में मारता है दिन का टाइम में। हम लोग तो घर से दरवाज़ा खुलता नहीं, दरवाज़ा खिड़की बंद रहता है हमेशा। हाँ, पूरा ऊपर से आता है। और हम लोग यहाँ में चलने से, अभी देखिए चश्मा लगाया ना, हर कोई चश्मा लगा के चलता है, क्योंकि ऊपर से वो कुछ गुरा गुरा सा आता है। और अभी जो आप लोग का जो अभी मीडिया में बहुत निकाला है मैडम, इसका वजह से फैक्ट्री बंद पड़ा हुआ है। और ये लोग फैक्ट्री कैसे चलाता है? दिन में नहीं चलाता, रात को चलाता है, रात को। और जब से ये पूरा मीडिया में निकला है, फैक्ट्री बंद है, अभी पॉल्यूशन नहीं है। Ka shnong Ronghang ka ngeit ba ka jingring mynsiem ïa ka lyer kaba jaboh ka la ktah ïa ka koit ka khiah ïa kiba bun ngut ki paidbah kiba don ha katei ka thaiñ. Ha kajuh ka por, u la maham ba ym dei ban kynnoh kyllum ïa baroh. Katkum ka jingong jong u, ki karkhana ki don ha baroh arliang jong ka khappud Assam, Meghalaya. U la ong ba kiba bun ki karkhana ha Meghalaya ki dei ki karkhana ot dieng. Katba ha ka liang jong ka Assam ka don ïa ki karkhana dewbilat, coke, bad kiwei kiwei ki karkhana kiba heh. तो मेरा गांव में बहुत इफेक्ट हुआ है। और मेन इफेक्ट हुआ है कि मेरा गांव और मेरा जितना अड़ोस पड़ोस जितना गांव, जब भी सुनता है आदमी मरा, क्या बीमार से मरा, कैंसर से मरा, क्या बीमार से मरा। अच्छा, बड़ा आदमी तो मर गया, कोई बात नहीं, छोटा छोटा को भी अभी हो रहा है। हाँ, आप अगर मेरा गांव में अभी भी जाएगा, हम आपको जिसका घर में मरा, छोटा छोटा बच्चा को कैंसर हो रहा है। और ऐसे आजू बाजू सबका साले आदमी मरने से, पूछने से cancer, maximum cancer से मर रहा है। तो मेरा गांव में बहुत इफेक्ट हो रहा है इसके लिए। तो इसके लिए लास्ट टाइम भी हम लोग वहाँ में मीटिंग हुआ था, pollution control board वाला आया था, हम लोग एमएलए भी आया था, पता नहीं कितना आगे बढ़ेगा। हम लोग कंप्लेंट भी दिया था इसके विषय में। Ka jingïatai ka la nang heh hadien ba ka Byrnihat ka la ïoh ïa ka nam kum ka jaka sor kaba jaboh tam ka lyer ha ka ri na ka Centre for Research on Energy and Clean Air ne CREA. Ha ka kaiphod la kdew ba ha ka shi snem ka PM 2.5 level ka kot ïa ka 133 micrograms shi cubic meter, da kaba ïanujor bad ka 87 micrograms shi cubic meter ha Delhi. Da kaba sngewthuh ba ka Byrnihat ka dei kawei na ki jaka ba don byllai ki karkhana, ka dei ka industrial belt kaba don ha baroh arliang jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Katkum ka jingong jong ka Central Pollution Control Board, ki kynhun ki karkhana ki don ha ka jaka kaba 6 square kilometers, bad kumba 2.87 square kilometers ha Meghalaya bad 3.13 square kilometers ha Assam. Haba bynrap lang, kitei ki jaka ki don kumba 80 tylli ki karkhana ïa kaba la phiah hapdeng kine ki ar tylli ki jylla. Hynrei sa kawei pat ka jingïapher kaba kongsan. Ka jylla Assam ka don ïa 20 tylli ki karkhana kiba don ha ka kyrdan Red Category Industries, kaba dei ka kyrdan kaba synñiang eh sha ka jingpynjaboh ïa ka mariang hapoh ki jingpyrkhing ïa ka mariang. Kitei ki kynthup ïa ki karkhana coke, karkhana pynmih dewbilat, karkhana pynmih ethanol, steel plants, bad ferroalloy, bad kiba bun hi na kine ki dei kiba don ha Byrnihat sha ka liang jong ka jylla Assam. Ka jingkynthoh kaba dang shen ka dei kaba la kynnoh thik tang ïa kawei ka karkhana. Uwei na ki nongleh social media u la kam ba ha ka jylla Meghalaya, ka karkhana pynmih ethanol ka dei ka tyllong bah jong ka jingpynjaboh ïa ka Byrnihat. Kane ka jingkynnoh ka la saphriang ha kylleng ki YouTube channels bad ki rynsan social media. Ban pynshisha ïa kitei ki jingkam, ka shlem ka la leit khmih ïa ka Umiam Distillation Private Limited, kaba dei ka karkhana kaba marwei hapoh ka jylla Meghalaya kaba pynmih ïa ka ethanol. U General Manager u Girjesh Joshi u la ïalam ban pyni ïa kane ka karkhana baroh kawei bad u la jubab ruh ïa ki jingkylli kiba ïadei bad ka jingsaphriang ka jingkynnoh halor ka jingpynjaboh ïa ka mariang. U la ong ba kane ka karkhana ka pynmih kumba 150,000 litar ka ethanol man la ka sngi da kaba pyndonkam da u khaw bad u riew hadem. Ethanol basically is a clear flammable chemical compound, basically. Okay. और ये यूज़ होता है, जो आजकल government of India की जो स्कीम आई है T20, it is used in the blending in petrol basically. देखिए, मेघालय में तो हमारा अकेला प्लांट है, एथेनॉल का अकेला प्लांट है। ओके। हाँ, और इसकी वजह से देखिए, जो मैं कह रहा हूँ, जो एम्प्लॉयमेंट की बात करें, 150 employ are there, तो वो एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है और गवर्नमेंट को भी इससे फ़ायदा ही है। देखिए, क्यों जीएसटी कलेक्शन हो रहा है, नियर अबाउट 1,50,000 litre per day into 300 days भी आप लगाते हैं, तो near about 4.5 CR ethanol we are producing per year. Okay, wow. और we are selling it by government rate, it is 64 and 60 rupees per litre. Haba kylli shaphang ka video kaba la saphriang, u Joshi u la kam ba kaei kaba ki paidbah ki la kam ba ka dei ka tdem, hynrei kam dei satia ka tdem. Ka dei pynban ka jynhaw kaba la mih ha ka por ba pyntyrkhong ne drying process. Hadien ba la dep pynmih ïa ki ethanol ïa kitei ki mar rep kiba tam bad kiba la tyrkhong, la pynkylla noh ïa ki sha ka Distillers Dried Grains with Solubles ne DDGS, ki jingbam kiba tei bha na ka bynta ki masi. U Joshi u la ong ba katei ka jingpynmih na ka boiler ka dei kaba la ïaid lyngba ka chimney kaba la pyndait da ki electrostatic precipitators, kaba weng noh ïa ki katto katne ki bynta shuwa ban pyllait. U Joshi u la ong ba kane ka karkhana ka dei kaba la peit thuh bha da ka Meghalaya State Pollution Control Board. Nalor ka jingwan jurip da lade ka MSPCB ïa ka karkhana, ka karkhana ka la pyntreikam ruh ïa ka Online Emission Monitoring System kaba la pynïasoh beit beit bad ki bor kiba dei khmih ïa ki jingpyrkhing. Halor ki jingujor ki nongshong shnong ba katei ka karkhana ka la pynmih ïa ka jingsma iwtung, u Joshi u la ong ba katei ka jingsma ka la mih na ka jingshet bad ka jingpdem ïa u khaw bad ïa u riew hadem, ym na kino kino ki chemical kiba buh jingma. तो they are claiming this is pollution. Basically, it is not pollution. ये वेपर्स है। मैंने जैसे बताया है कि ये वेपर है, क्योंकि ये ड्राइंग सिस्टम लगा होता है। जो हमारा जो इफ्लुएंट होता है, उसमें क्योंकि सॉलिड्स होते हैं, उसको ड्राई करते हैं हम लोग। तो ड्राई करके उसका डीडीएस बनता है और वो हमारा बाई प्रोडक्ट है। तो उसमें जो वेपर, जो पानी होता है, उसको, पानी को हम लोग एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं through the fan. तो वो जो फैन जो फेंकता है वेपर, ये वेपर है, पानी के वेपर हैं। This is not a pollution basically. This is not a air pollution या पोल्यूशन। जो हमारा स्मोक है, वो तो हमारा चिमनी से निकलता है, जो बॉयलर की चिमनी है। आप बॉयलर की चिमनी आप देखेंगे अभी आप आगे जाके, बिल्कुल क्लियर है एकदम, कोई स्मोक नहीं है, क्योंकि उसमें हमने सिस्टम लगाया हुआ है ना। Da kaba shim khia laitluid ban pynshong nongrim ïa kitei ki jingkam, ka shlem ka la ïoh ban ïakren bad u Chairman ka Meghalaya State Pollution Control Board, R Nana Mali. U la ong ba ka ethanol plant ka dei kaba don ïa ka jingai jingbit kaba biang ha kaba ïadei bad ka mariang, kaba kynthup ruh ïa ka consent to establish bad ka consent to operate. This unit has all valid documents like consent to establish, consent to operate, and also the consent to operate given by us also still has the validity. And every year they are supposed to renew it, and as per the present CTO given to us, still has the time for renewal. And again, after hearing this news and seen from various medias, and immediately our team has gone for the inspection. The representative from engineering branch and as well as from scientific branch, they went for the inspection, and they found that they have installed the electrostatic precipitator and also zero liquid waste discharge. That means whatever these things they use, they can recharge it again, recycle it again. So there is no wastage. So this is the advanced technology which they have installed it. Hadien ka jingujor ki paidbah halor ka jingpynmih ïa ka tdem kaba sma iwtung, ka Pollution Control Board ka la pynlong ïa ka jingjurip ïa katei ka karkhana bad ka jaka kaba la buh lypa ban pynduna ïa ka jingpynmih ïa ka jingsma kaba ktah ïa ki shnong ki thaw kiba don marjan. U Nana Mali u la ong ruh ba wat la ka Byrnihat ka la ïaineh ha Meghalaya kum ka non-attainment city hapoh jong ka National Clean Air Programme, ka jinglong jingman ka lyer ka la sdang ban biang ha ki snem kiba la dep. Katkum ka jingpynpaw ka board, ka PM10 level ka la hiar na ka 175 micrograms shi cubic meter ha u snem 2017 bad 2018 sha ka 96 micrograms shi cubic meter ha u snem 2024, 2025. Ka jingduna ka la kot ïa palat 43%. The Pollution Control Board also has taken it seriously, and our team again has gone for the inspection and found that, and what are the material, what are the source, raw material they're using, how they are storing, all those things that they have seen. And also we have given a directions from the Pollution Control Board to see that properly, like, what is the reasons, means to remove all those bad odor, means like, they have to see that the store raw material, how they are storing, no? They should ensure that there should not be any bad odor and which is causing diseases or vomiting sensation and all to the public, that has to be stopped. So that way, we have issued directions, means from Pollution Control Board side. And also now, as in the last meeting under the chairmanship of our honorable member of Meghalaya Legislative Assembly, we had took a decision that we constitute a committee involving a representative from the DC office and SP office and all the line concerns and officers from Pollution Control Board and also public who are residing nearby the industry, the same industry. So they also will be a part of that team and they'll go for inspection. So once they will find out the reason and also we have, as per the procedure, we will take a call on that. And we will issue directions to comply. I mean, otherwise also we have given from Pollution Control Board side, we have taken action, but still we wanted to regularly see that for some period of time, till the time they completely, they comply the condition imposed by the Pollution Control Board, and they should take care of that, that smell should not come, which is causing the various diseases and all to the common public. From our side, we have done enough. But our counterpart also is much important because there are many industries are on the other side. The such things they also have to take, because Byrnihat is not only the Meghalaya side. Byrnihat of Assam is also there, and multifolds, like, double, triple the amount number of industries are the other side. That too red category industries. So that is more potential industries which emit more. So they have to take a call, and the government, our honorable CM also has written a DO letter to the government of Assam, to the honorable minister of Assam, and to depute officials to the Joint Action cum Coordination Committee, so that jointly we can reduce the pollution in that level, in the Byrnihat town. So once this Joint Action Coordination Committee come to the operational, then this issue will be settled. So otherwise, we are taken more actions, more precautionary measures, and also preventive and remedial measures all we are taking, but no use until unless our counterpart also taking serious effort on that. That we want collaboration from the Assam side. So then only this problem will be solved. And apart from that, there is some other issues also, like this our Byrnihat is like kind of hill locked area. That is our natural bottlenecks also. The pollution sometimes, which there is no horizontal disperse. It vertically only go, and that too winter time. Winter time, there is no way, and it remains there only. If you see the observation also, in the month of November, December and all, it comes more. The pollution level comes more, and once rain comes, it will become down. Ka jingwad bniah ka shlem kam shym la lap ïa kino kino ki sabut ban kyrshan ïa ki jingkam ba dei thik tang kawei ka karkhana hi kaba la pynjaboh ïa ka thaiñ Byrnihat. Kaei kaba ngi la ïoh na ki jingtip sha ka jingïakren bad ki nongshong shnong ki kdew ïa ka dur kaba heh bad kaba ïar. Ka jingjaboh ka lyer hangne ka dei kaba la lam da ki karkhana kiba don ha ka thaiñ khappud na baroh ar tylli ki jylla. Ka jingjur ka jingïaid ki kali, ka jinglong jingman ka suiñ bneng bad ka jingtreikam baroh shi snem jong kitei ki karkhana. बचपन से हूँ, यहाँ हूँ मैं और यही Byrnihat में? हाँ, बर्नीहाट लोअर बालियान, बर्नीहाट में रहती है। तो आपको यहाँ पे इथेनॉल प्लांट के पास में, आप जैसे यहाँ पे हैं अभी, तो किसी तरह का आपको कोई स्मेल, कोई सांस लेने में कोई तकलीफ, कुछ ऐसा कभी कुछ फेस करना पड़ा? नहीं, नहीं, जब से हम यहाँ हैं, ऐसा कुछ स्मेल भी नहीं आया। अच्छा ही है, ऐसा कुछ भी स्मेल नहीं आया। मुझे तो ऐसा कोई तकलीफ नहीं हुआ है जब से ये फैक्ट्री है ना, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। जब हम लोग अच्छे से ही रह रहे हैं, ऐसा कुछ भी स्मेल, ऐसा कुछ भी ऐसा नहीं हुआ। कुछ नहीं हुआ अभी तक तो। कोई आपको कोई शिकायत नहीं है किसी नहीं, तरह की? शिकायत नहीं है, कुछ नहीं हुआ। Te hynrei ha kawei dei kata ka jingpang lehse. Balei ka jingpang kan mih mynta katba teng teng baroh ki factory mynshuwa ki dang ïaid bun, hynrei ka jingpang kam da don te, ka long kata ka jingkylli jong nga lehse. Hynrei kata ka jingpang teng teng kumba nga ong ïa phi mynta teng teng ka don beit hi ka la, kata ka jingpang long ba ngim lah teng ban pynshah ba ka dei na factory ne ka dei ïa. Bad kam dei kein ban mih tang hadien ba la khang katto katne tylli. Hadien ba ka pollution board ka la khang katto katne tylli, mynta phin wan uta u kuba ong ba ka mih kata ka jingpang skin, kan wan kata ka mih kata ka jingpang kumne kumtai, kata te nga ruh ngam nang shuh ban batai ïa kata ma. Em, nga ba trei kum hangne haduh mynta hi ngim pat don kata ka jingwan complain ei ei na ka liang jong ka shnong lane na kine ki liang jong kine ki trai shnong kiba shong hangne marjan ruh kam pat wan hangne ha khmat jong ki company hangne te. Hynrei nga ïohi pat tang kito ki media kiba mih mynta kane kiba la dep to ki wan na shabar, kam dei nangne na local jong ngi pat. Te ki jingshisha kine ki trai shnong ki kham tip bha ban ïa kito kiba na shabar, hynrei ki na shabar pat ban ki wan shangne ban pyntip ïa kata ka jing pollution ne kata ka jingpang ne kata ka jingshitom kiba mih na kane ka factory. Hynrei ha kum kita te ngim pat ïoh complain ha ka liang jong ngi te. Ka jingdon jong kane ka factory teng teng ka dei shibun bah kaba ïoh nong, khamtam ki briew kiba trei ne ki local jong ngi naduh shi area Garo Hills ei, kine ba local hangne, wat ma nga ruh nga trei hangne, jingshisha ki la ïarap shibun hi ha ka lain ïoh kam ïoh jam. Hynrei teng teng wat la katta ruh ngi advice ban teng na ka liang jong ngi ruh jong factory ban teng donkam hi ban follow up ïa kata ki procedure, namar kita ki rules ne kiei kiba ka pollution board ka rai. Bad ka pollution board ka pat ban teng kan ïai check na ka por sha ka por. Ym dei tang mynta hi, ym dei tang kata. Pollution department लोग अच्छा से इंक्वायरी करेगा, उसके बाद में क्या आता है, रिजल्ट होता है। हम लोग का तरफ से तो मीटिंग में भी हम लोग कंप्लेन किया है सबका बारे में, पॉल्यूशन को भी, सबको बीच मीटिंग में हम लोग वो किया है। तो वही है। सर, जो स्टेप्स है, मतलब दरबार शनोंग, रनबार शनोंग की तरफ से, वो किस तरह के स्टेप्स जो हैं लिए जा रहे हैं जिससे कि इस पोल्यूशन को थोड़ा, मतलब, कंट्रोल किया जा सके, चाहे वो कोई भी फैक्ट्री से आए? मेरा तरफ से वही है, हम लोग का तरफ से पूरा प्रेशर है फैक्ट्री का। मैं पर्सनली भी हम लोग बस्ती का तरफ से भी पूरा प्रेशर दिया हुआ है, क्योंकि कोई भी ऐसा वो मत कीजिए बोल के, क्योंकि ज़्यादा, मतलब, बस्ती का भी इतना, हेडमैन का भी इतना पावर नहीं है जो फैक्ट्री को बंद कर दे। तो वो गवर्नमेंट का, एक्चुअली गवर्नमेंट का प्लॉट है, गवर्नमेंट का लैंड है, government industry area है, उसमें ज़्यादा हम लोग का ये भी नहीं होता है, क्योंकि हम लोग रूल से जाने पड़ता है। डायरेक्ट हम लोग जाके तो वो करने नहीं सकता है, बंद करने नहीं सकता है, इतना पावर हम लोग के पास में नहीं है। ये तो ऊपर सरकार का ऊपर में जो जो फैक्ट्री है, हम लोग का तरफ से भी, हमारा तरफ से भी रिक्वेस्ट है, मॉनिटर करके अच्छा से आप लोग वो कीजिए, कार्रवाई कीजिए, जो हम लोग का बस्ती में सेफ होना चाहिए, क्योंकि बीमार उमार भी हम लोग का बहुत ज़्यादा हो रहा है। रिसेंटली 10 दिन, 15 दिन हो गया, एक कैंसर पेशेंट भी मेरा बस्ती में डेथ हो गया। वो इस सब का लिए हम भी रिक्वेस्ट किया उस दिन मीटिंग में, और बहुत दिन से हम लोग भी वो कर रहा है, लेकिन पॉल्यूशन लोग भी अच्छा से स्टेप लेना चाहिए, ये बात है मेरा तरफ से। क्योंकि जितना पॉल्यूशन फ्री होगा, हम लोग का लिए भी रहने के लिए अच्छा होगा, कि नहीं तो हम लोग का बस्ती के लिए स्मेल भी ज़्यादा है, तो रहने के लिए मुश्किल हो जाएगा बाद में। और बीच में तो बहुत ज़्यादा था, और बीच में फैक्ट्री बहुत सारा बंद हो गया, छः सात फैक्ट्री बंद हो गया था, उसका तरफ से थोड़ा अभी कम हो गया, लेकिन पॉल्यूशन तो है अभी भी। अभी जैसा हम लोग का यहाँ से जाइएगा तो मेरा यहाँ से 5 किलोमीटर पड़ता है नोरबोंग तक, तो मेरा लास्ट है। जो ये APIPA जो फैक्ट्री का एरिया है ना, मेरा लास्ट एरिया है, पड़ता है वहाँ तक फैक्ट्री है। तो यहाँ से लेकर आप वहाँ जाइएगा तो पूरा फैक्ट्री मिलेगा, हर तरफ फैक्ट्री, फैक्ट्री। तो हम लोग का भी ऐसे है कि ऐसे तो फैक्ट्री, हम लोग का ये डिमांड है कि अगर आप लोग फैक्ट्री चला रहे हैं, तो हम लोग का लोकेलिटी को भी थोड़ा देख के हम लोग का भी थोड़ा बेनिफिट, जैसे कि एक तो हेल्थ केयर एक तो बैठा दो, जैसा उसी से आ रहा है, हम लोग का भी बीमार पड़ रहा है, तो हम लोग जाके उधर में कुछ दिखा सके, बीमार हुआ ऐसा छोटा मोटा, तो हम लोग को वहाँ में ऐसे चल के आना पड़ता है इतना दूर से बीमार होने से। तो हम लोग का ये सब इशू हो रहा है। तो हम लोग का ये डिमांड है कि जितना भी यहाँ राजा बागान बोल के है, वहाँ में भी बहुत सा फैक्ट्री है और हम लोग नोरबोंग में भी बहुत है। ये दोनों एरिया में ही फैक्ट्री है। तो हम लोग का ये दो जगह में एक हेल्थ केयर बैठा देने से इथेनॉल का तो ये स्मोक पोल्यूशन भी ज़्यादा है, जो इसका जो काला धुआं निकलता है उससे भी इफेक्ट पड़ता है। ये हवा से फैलने वाला। और सब प्लस इसका जो डस्ट निकलता है, जो कचरा वचरा जो नदी में जो सब बह के जाता है, और डाउन तरफ में बहुत सा नदी में नहाने वाला जितना भी घर है, वही पानी यूज़ करता है, कपड़ा धोना, नहाना। तो ऐसा जो इसको देख के करना चाहिए कि जैसे कि नदी में नहीं फेंकना है, नदी को गंदा नहीं करना है। अभी तक तो हम लोग ऐसा फैक्ट्री में हम लोग विजिट भी नहीं किया, लेकिन ऐसे ही दिखाई देता है, दूर से दिखाई देता है पूरा। उसका जो धुआं निकलता है ना, उसका बहुत ऊंचाई में दिया है, लेकिन क्या होता है, हवा आने से इसको नीचे आ जाता है। लेकिन अभी तक हम लोग फैक्ट्री में विजिट, एक ही फैक्ट्री में विजिट नहीं किया हम लोग, लेकिन हम लोग को मालूम चल रहा है कि उसी से हो रहा है शायद। और नदी में जो पोल्यूशन, ये सब जो डस्ट सब फेंकता है गंदगी, ये भी फैल रहा है। Recently, we just have meeting nearly just 2 weeks back. So we have a meeting convened by our local MLA, who is also our minister, who are represent from here only. So we are very happy that he had we taken the initiative step because he knows that the pollution, that we are the populated area in the entire world and even in our state also. So he have taken the initiative and he had convened the meeting, and he had convened not only with our but also with the MIDC, Meghalaya Industries Association is there, and then we have also Meghalaya Pollution Board, all the officials also there, even scientists also will there, and we also be there as the Gaonbura, and also many other from DC office also are there. So he had convinced, and we have been discussed the issues with regards this pollution, air pollution. So, but he had told us, even he had, we had take a decision. They had take a decision that they will put one joint action committee between our local representative and also from the government department like the Meghalaya Pollution Board, even from MIDC, from industries, so that to look after the matters so that it can be solved. So we hope that within this few weeks that they will take action, then they will take, I mean, inspection they will be doing, and we'll see the matters so that it will come to be better. Ka sorkar jylla ka la ong ba ka la sdang ban teh pyrkhing ïa ki kyndon treikam. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ïada ba ka karkhana pynmih ethanol bunsien ki dei ki karkhana kiba khuid. Hynrei u la ban jur pat lada don ki karkhana kiba pynkheiñ ïa ki kyndon kiba ktah ïa ka mariang, yn ym don jingmap satia ïa ki. Ha kine ki khyndiat bnai, hynriew tylli ki karkhana ha Byrnihat ki la shah khang khyrdep halor ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon kiba la buh. Ka sorkar ka la pyntreikam ruh ïa ka Real Time Air Quality Monitoring System ban pynkhlaiñ ïa ki sienjam ban bud ryntih ïa ki kyndon kiba ïadei bad ka mariang. Ka jingsheptieng kaba la pynsngew da ki paidbah kiba sah ha Byrnihat ka long kaba don nongrim. Kumjuh ruh ïa ki jingkylli kiba tawiar halor ka jingjaboh bad ka koit ka khiah hi ki paidbah. Hynrei ban shu kynnoh thik tang ïa kawei ka karkhana khlem ki sabut kiba la pynshisha da ka jingstad saian kam long kaba biang ne pura. Lada ka Byrnihat ka donkam ban ïoh ïa ka lyer kaba khuid, yn donkam palat shuh shuh ïa ki video kiba la pynsaphriang bad ki jingkynnoh. Kan donkam ïa ka jingbteng ka jingkhmih bniah da ka jingstad science, ka jingpyrkhing thikna ïa ki kyndon kiba la pyrkhing, bad kaba kham kongsan ka long ba ka jylla Assam bad Meghalaya ki dei ban ïatreilang. Namar ba ka jingjaboh kan ym kut tang hapoh u pud u sam jong ka jylla, bad kumjuh ruh ïa ki sienjam ban pynbeit.